Sapriang kene kap video haki social media hadin balasaki baki sipai Assam Rifle kilaya kendo markmat begitu kile no kuki Henry kebalong lingwa kisipai Assam Rifle kim kem ya kita kile no kuki bat kim keniru ya ki pistol ki tersiat ki baki te kile no kuki ki badakti jongki Prangut klat briut mai biang sa sisin hapo ka jelam Manipur hadin balami biang ka jingi snam ka jingi Herkuli ka ba share kai bha min chisngi bat menen kasngi hapo ka jelam Manipur ka jingi Herkuli ka ba share kai min chisngi kalami hakapor palat chitang met bat nakata ka jingi Herkuli laingot ki briu kilaklat hasyan kan bam menen kasngi pat ka jingi Herkuli kala jiasnan hakapor min sngi hakapor baki pai ba kidang leitreli kita Shaki keper jongki ka jingi Herkuli kala mei biang hapadang ki kuki bat ki meitei bat nakata ka jingi Herkuli sangot pat ki breu kilak hadasyan menen kasngi hapadang ka jingi Her haba benia halor kene ka jingi Herkuli layathu bakalajia haka snong ka badan border hapadang ka distrik Churachandpur bat ka distrik Bishnupur ban nakane ka jinget hero layathu balaingot ki meitei kilakilan yap kan ba arngot pat ki bade ki kuki kilakilan yap lang Chushuru layathu ban nakate ka jingjia ka balajia menen ha ka basangot laklat hasyan kisipai Assam Rifle kum juru ki pulit jaka jelam Manipur kilai dan lang ha kate ka jaka kum sibenta ban tem ya kate ka jinget Herkuli hapadang ki kuki bat ki meitei Henry ka jingdan jongki kam sim na seiso hakapa arngot kisipai Assam Rifle hi kilam min sau jor lang bat min tayik ta kisipai lapha segi jaka sumar hapo ka jelam Manipur kaseng balang jaka jelam Manipur ya ka balatip karteng gumutaka ITLF kan ya kaseng menin hadu menta kalapin bena daka pakhang snong ane kata ka jingkhang kerdap haki snong ki badan border hapdang kita ki artli ki distrik haka baka jingi snam bat ka jingya breu kalajia menchisngi bat menen kasngi